Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Lions Sports and Youth Affairs ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 9 tarik u bnai Ïaïong 2022 ka la pynsdang ïa ka lympung ïalehkai cricket ïa kaba la tip kum ka First T10 Tennis Ball Knockout 8A Cricket Tournament. Ïa kane ka lympung la plie pyrda ïa ka da u Dr. M Nongpluh ha ryngkat ka jingïadon lang jong u MDC ka thaiñ u Bah Awhai Andrew Shullai, ki nongïalam shnong, ki nongkitkam jong ka Lions Sports and Youth Affairs bad kiwei kiwei. Ha ka jingïalehkai kaba la long hapdeng ka V Sports pyrshah ïa ka Lions Sports and Youth Affairs, ka V Sports ka la ïoh khur ïa ka jingjop da 3 wicket na ki 6 overs. Out. Wide, wide. Damn.